Haga juga dur don kimi ki paru ki baperking ia ki kon bamsha ia ki ben pediang sakramen. Haga ne ka dur ngi kum piracy bad ki start ein haka ben kangalad ia ki brio ben rum shabaneng ben yo pediang ya ka jinglong bakoi kane kalonga pop shirke bad kaba pindulad ia ki vai ben poi shabaneng nakata kada Jesu ong ki kang ya ka hima beneng hakamat ki brio ki kang ya ka hima beneng hakamat ki brio lese ke jingjai tu jombi ka kang ya ki brio ya ka hima beneng namar ke nuksa basin yu ka ba upane ka kami ka ai ki kon ru ki stang ban snungia ban duai ban pediang sakramen ban lejing ya sen don bon ki inga sen kumne namar ke jingit pala dia kaspa Porque jingang nut palat ye ki baro jangene ke perte ki kanglat ye ki kon ki himmen ki para hakamat uble ki kanglat ye ka beneng na ka binda jong bon mol kane kalong ba mata kane kalong ga jinglong ka ba shirkaitam kane kalong ga jinglong ka bam don jingma na ka ta Jesu la kran kumne shaki parisi but stadain ba ong kordit yepi riu arsa te kabamot ladangis kauto pinia ya ke jingong jongo Jesu ngidon apdeng jongi bon gi riu arsa badu Jesu om ki riu arsa kim don large ban poi shabane ya laderu kim tre ban poi bad ya ki weru ki kanglat ban poi shabane ke ba kang ya ki we ban poi shabane hakinga sem jongi ngidon bon kum kini ki jai ngidon bon uppa uba em hagane gador Ngidon bon ki kemi ki ba im hagane ga dor. Ngidon bon ki kon ki ba im hagane ga dor. But kum juru kane ka jinglong kan stang ban priang sha ki imlang salang. Haki himmen ki para saudong. Haka jaka trejongi. Habange pinyade bat ki marjan marparu ni vanra ni kit ya kane ka jinglong basiniu kane ka riu arsap jinglong arsap sha ki weiru bangi bit ye ki wei. Kane ka jingsuniu ka priang kerleng but ni kerlalong ki mau jing tot ding pen kiang haka jingim jong bon ngot nak kabanyo pediang ew Jesu haka jingim ngidon kam ko himmen ko para ban bratle yalade haka madu Jesu